Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka Meghalaya Wushu Association mynta ka sngi ka 6 tarik u Nailar 2024, haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor, ka la pyntip ba kan pynlong ïa ka Khelo India Women League E-Zone, kaban sdang naduh ka 9 tarik u Nailar 2024 haduh ka 12 tarik u Nailar 2024, kata lai sngi lynter ha Indoor Sports Stadium Hall, NEIGRIHMS. U President ka Meghalaya Wushu Association u la pyntip ba ki nongwan ïashim bynta sha kane ka jingïalehkai kin don kumba 10 tylli ki jylla na North East, kynthup ïa ka Bihar bad na West Bengal. Ïa kane ka Khelo India la mang pisa da ka Wushu Association of India bad ka Ministry of Khelo India, SAI. Ka jingpynlong ïa kane ka Khelo India da ki zone wise ban pynkhreh ïa ka team, ynda la dep la ki jong ki jong ki zone bad ynda la dep pynlong ïa kine ki zone, baroh kin sa pynlong ïa ka All India Zone. Kin don ruh ki cash prize ha kane ka jingïalehkai. Ha ka E-Zone ka cash prize kan long 5,000, 3,000 bad 2,000, ryngkat bad ki medal. Ha ka All India ka cash prize kan long 20,000, 15,000 bad 10,000, ryngkat ki medal. Te kumba tip phi ba kane ka Khelo India ka dei na bynta ki kynthei. Ba ka sorkar India hi ka kwah ïa ki kynthei, ki khun samla kynthei khynnah hi ba kin ïa wan shakhmat ban ïashim bynta ha ki sports bapher bapher. Te ngi ruh ha wushu ruh long ngi don ïa ka mo. Te na ka liang ka session ngi khot sngewbha ïa phi ki paidbah ba phin ïa wan ban sakhi lem ha kane ka jingïalehkai. Namar na jylla jong ngi ruh ngi don kumba 80, 90 ngut ki kynthei samla kiba wan naduh na Ri Lum Garo, na West Jaintia, East Jaintia bad Ri Bhoi bad kumta ter ter. Te kane nang ba kane ka game kan long kaba ïaid beit ryntih bad ba phuh ba phieng ha kajuh ka por ba ngin tip ba kum ki khun samla kynthei ne shynrang ngi dei ban ngam ha ka sport, ban kiar na kiei kiei ki kyntien lom ban na ne na tai. Hynrei ngi dei ban ïaid focus. Namar ka jingim hi ha kane ka juk kam dei shuh tang ba pule kot ka la biang. Hynrei ka sports ka dei kawei kaba wanrah ha ka jingmut jingpyrkhat kaba khuid. Namar ki sportsmanship lane ki riew sport, ki riew sport hi kim don por ban lorni ban ïatai kano kano, ki ïaid thik la ka kam kumno ban kiew ki khynnah. Namar haba kiew ki khynnah ka kiew ka jylla, haba kiew ka jylla ka pyni ba ka kiew hi ka ri ka jaitbynriew. Ka dei namar kata nga kyrpad ïa phi khynnah baroh khoit kiba don por. Balei ngin pynlong por sha kiwei pat ki kam sngewbha ban pynlut da ki hajar da ki spah tyngka. Hynrei kane ka Khelo India kaban long 9 haduh 12 tarik kan dei free ïa baroh. Wan ban sakhi khnang ba phin ïohi ba ka wushu ka long kumno. Ngi pynlong kane ka dei ka Khelo India Women's League jong ka East Zone. Te kin don 10 states na ka mut North East baroh kawei, including Sikkim, kan don ruh napoh Bihar bad napoh West Bengal. Te ïa kane ka Khelo India la sanction da ka Wushu Association of India bad ka ministry jong ka Khelo India napoh, jong ka SAI napoh Delhi. Te ngi kum ka host team ngi wan ban pynshai ne ba ngi pynlong ïa kane ka jingïalehkai hangtai hapoh NEIGRIHMS naduh ka 9 tarik u August haduh ka 12 tarik. Te ngi don lang hangne u coach, u Bah Lamphrang Kharsahnoh, u dei u sipai na Assam Rifle, u dei u player jong ka wushu hi. Te hangne ngi don i qualified coach i Nyoki Akai, i ba la pass na Patiala. Ngi dei pynkhreh ka team, ngi dei u secretary, bad ngi don ruh u Baremdor Kharmurti, uwei na ki international players jong ngi, ngi leh na ka por sha ka por. Te ka jingpynlong jong ngi ïa kane ka Khelo India ka long na ki zone wise mo, ngi la ïoh ka allotment ban pynlong, te ngi pynkhreh tat ïa ka team. Namar ynda la dep ka East Zone, ka South Zone, la ka jong ka North Zone, ka Central Zone, la ka jong ka jong ngi don ki zone jong ka wushu, ngin sa pynlong pat ïa ka All India. Te kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ka ministry ka, ha ka wushu hi ka don ka cash award ma ki, lada ki jop ki biang ki ïoh ki cash ha ka E-Zone ka rit, ka cash ka long 5000, 3000, 2000. Bad ka All India ka long 20, 15, 10 ïa ki medalist ba pher pher, kum ka bronze, ka silver bad ka gold. Te ngi kyrmen wat la ki khynnah jong ngi mo ki bun ki, kiba pat ïoh lehkai bha. Namar ba kane ka wushu kaba ngi dang sngewburom ïa ka sorkar, ïa ka government ba naduh utu ka North East Game ngi ïoh ïa ka Sanda Arena, Sanda Arena kita ba dem. Ngim lah afford, ngi ïoh na kane ka Sanda Arena. Ngi la lah pynkhreh hi katto katne ki mo ki khynnah ba kin achieve, hynrei kum ka contact sport. Ka wushu ka kham tough. Ka wushu ka don lut ki combination jong ki martial arts, ka long complete martial arts lang no. Kaba don ki punches, ki kicks, ki throws. Bad ban ñiad shabar jong ka arena, ym ju don ring. Te ka long kaba tough bha, bha ka dei ka contact sport nga tharai, ngi sngewthuh ïa kine. Te ngi pyrshang hi ïa ka team Meghalaya, ngi don hi ka jingkyrmen ba ngin lah ban ïoh katto katne medal. Bad ngin ïoh jied. Namar kan don ka ranking ruh, ka ranking ka don haduh eight. Nalor ki medalist haduh ka eight rank kin ïoh select sha ka All India. Te kane ka long kaei kaba ka chances mo. Ngi don por, ngi don por tang ban pynlut por ïa lade ha kaba kyntiew ïa ki khynnah lehkai ha ki liang martial arts bapher bapher. Kumba phi tip, nga la don bad ka MSMA, ki martial arts bapher bapher ngi bat. Naduh mynshuwa la long mynta, te na ki martial arts bapher bapher hi ki khynnah jong ngi ki achieve. They achieve in many ways mo. Long times. Te ka achievement kaba ki don na kiwei kiwei ki sport. Te kyrmen ba ha kane ka Khelo India ruh ngin long kiba jop. Bad lyngba ka jingtrei bor bha jong kine ki coach kiba ïadon hangne ryngkat bad ngi bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka organizing committee. SAI ministry, ka ministry jong ka sport, SAI, lyngba ka Wushu Association of India. Kita ki dei tang khyndiat, ki dei kum ka branding, kita ki certificates, medals, bad tang kita ki dei ka certificate, kiwei kiwei ki jinglut jingsep, kum kaba hire ïa ka stadium, kum ki transportation, ki materials, ki arena jong ngi, nangta kaba ïadei bad ki athletes, ki hap ban donkam ïa ki jingïarap, ngi la buh application sha ka government ruh. Nga kyrmen ka government kan pynlait ïa kata ka file, namar haduh mynta ngi pat pynlait. Te ngi la donkam kata mo. Te ngi don por ki jinglut ba shabar ngi la pyni ïa ka sorkar. Mynta u bnai. Mynta u bnai. Ka la jan kane. Mynta phi ong ba ngam pat pynlait da long. Nga tharai ki dei ban sngewthuh mo, ngi ruh ngi khim ka por mo, ka dei ban ïarap ba pynsting ïa ka burden jong ngi, ngi kum ka organizing committee. Namar ngi don por mo, ngi hap ban ïabeh, hap ban pynurlong, hap ban organize ka rukom kaba long successful. Lada ki briew ki wan hangne, khamtam ka Shillong ka dei ka tourist spot. Te ngi sngewkmen lada ki kam ki ïaid beit ngi lah ban pynbeit pynbiang ki briew ba wan ba ki ym ïoh kren, ym ïoh kynthoh. Lada ngi pynlong sha kine ki thaiñ shane kan kham ïa phi congested. Te nangta ka dang la jied sngewtai namar ba close kito ki lodge, ki guest house ki don. Te ka solve ka problem jong ka. Bad kim hap ïa ki jait than ki players mo. Ha ka jingshisha ngi dei ban peit than ki technical player kum ka instruction jong na ka Wushu Association India, hynrei haba ki wan na ka state ngi hap ban peit lang mo ïa ki, namar ngi hap guide kata kata mo, jinglut. Na kata ka daw ngi approach government ba kan sponsor khyndiat ïa mo, namar ka hall mo, tang ka stadium ka shong dor 15,000 shi sngi. Te saw sngi ka poi ka kum shu kum ja. Te ki bun ki jingeh mo, kiwei kiwei. Te ki bun kiwei kiwei de ki jingeh ba ngi hap ban tulun ki dap mo. Transportation ka arena jong ngi kaba kher kita. Kam dei kaba mo ma, arena jong Sanda Wushu. Ngi hap kit ar truck. Pat dap te up down. Kita ngi bun, ngi bun. Ngi hap ban pynurlong ïa ka kyrmen ïa ka. Ka kumba ka la poi sha ka 400. Te 400 ïa poi man ki state, 14 state. Te maximum player na ka state dang long kumba 45 ngut. Te da ki wan full team hi kumba ka la khadduh, te i lah ban don ki state kiba, kum ka Sikkim, na kane ka la phah ïa kito ki information ba don ka plus ka mo. Kin lah hi ban poi, kin poi duna, ban tip ïa ki state. Ki poi information lut hi, kin wan katno katno, te hynrei mynta hi hapoh 300, 50, 400. Women's League East Zone. Khelo India Women's League East Zone.